Sa shisien pat nakaliang jong Good News TV ni ai Kuble ya pi baro aga kyrteng ka jong nong penim jong i U Jisu Khrist. Pat ni ai ngo U Blei u la don Ryngkat bat ngi ka ni ka miet pat u la penyo pat la ngi ka ni ka step. Wala bangin ya ling ma ya ka ni ka sngi tu ni puson lyngkot na ka ni Ka Ktien ka jong U Blei. Kapang ya kabang kwa ya kaban ya pashat jingmut shapi hakini ka step. Kalong Shapang ka Jingdon Ryngkat ka jong U Blei lani God's presence. But kumta halor jong ni kapang ka benta na Ka Ktien ka jong U Blei ya ka bangala pinsyong long rim ya ini jingpuson iba lyngkot kalong ya ka bangila ban Syiem na ka gospel ka jong Mathaios ka linong ka ba arpo pra ka rekod ka ba arpo ki Ktien ki ong kumni. Hakmi ru nga ngalong Ryngkat bat pi halakasngi hado kabawaino kabertei. Hauniu benai Desember ngangait mabuon nangi ngil saki ya ka jingele kai football kabahetam kabertei kabangitip kum ka World Cup arajar arpuar. Hakabalong hangtaya Qatar bat ka Argentina kalong ka ladu hakani ka jingele kai. Henry ngikan mauru ya ka jingele kai football World Cup jong ka snem arajar khatpra. Hakaba uwei na kinongele kai ki ba shakmat jong kari Colombia uta ubakirteng uradamel Falcao. Haka jingele kai kari Colombia bat ka Poland u Falcao ulat hep ya ka goal haka minute ka ba katnyo jong kata ka jingele kai. Bat kata ka goal ka jong u kala penlong ya kari Colombia bakan job persya ya ka Poland. Bat kini ka goal ka bau Falcao ulat hep kala penlong ru ya u ba un hep ya ka goal ka ba laipo na ka benta ka ri ka jong u ha kita ki jingele kai ki international games persya ik weipat kiri jong ka pertei. Bat kala penlong ru ya Falcao bandai ubaningkong na kinong tap goal jong kari Colombia ubala ban tap na kabenta kari jong u hadu laipo teligi goal persya iki weipat kiri jong kepertai lani ulong wei na kijingela ka unong yela ka ubaningkong na kari Colombia ubanyo tap adu laipo goal ha kita ki international game persya ya kiri jong kepertai. But abau Radamel Falcao ulat tap ya ke goal. But ka julong ru karu kama man bau tap ya ki goal ki jong u. Uju kliat ya ke jersey lan ya ke sopti ke jong u. But upen pau ya ki jingtho ki batho aga sopti ka basyapo jong ke jersey ke jong u. Ha ka balatho ha ka Ktien Colombia. But ka latho kumne ngan persyang ban puli kumbakalong. Con Jesus nunca estará solo. Kabalar kala siya Ka Ktien English, lani Ka Ktien pareng, kamut with Jesus, you'll never be alone. With Jesus, you'll never be alone. Lani bat U Jisu pin nomlong marway. Kani ka jing tho, kabau Falcao ula tho aga jersey ka jong u, kapan mau ya nga bat ya pi kum ki banget. Ya ki Ktien ki jong Jisu ki wala kren hala ki jong ki senran. Hashwa ba un kiuno shabneng. Ula ong hagin ka gospel u Mathaios ka linong ka ba arpo fra ka rekod ka ba arpo wang hakmi ru nga nganlong lembat pi hala kasngi hadu ka ba waino ka perthei. U Jisu haba ula tip baka por yu u kalday ba un kiuno lani ulit paino shabneng. Ula pentingan ya lagi jong ki senran ki jong u da ka ba ukular ya ka Jingdon Ryngkat ka jong u. Ukular ba un long lembat ki, ukular ba unom ino ya ki, bat ukular ba un long Ryngkat bat ki hadu ka ba waino ka perthei. Bat kat kum ka gospel ka jong u Yohanes.
U Jisu ukular ya ke Jingdon Ryngkat ke jong u lingba u min Syiem bakut. Ong the gospel ke jong Yohanes ke lenong ke kat sao ke kot kat nriu hadu kat pra. But abo min Syiem u Blei u don Ryngkat. Ngin mat ya ke jingtengen, ngin mat ya ke jingalam linti, ngin mat ru ya ke jingada. Ki parlok ki ba iit ki ba pet ya ke ni ke program. Ngiru compare shanungi don, compare ha ke linti yat ke ba kumno ngi devan yat. Ai bangin yo snow ya ke ni ki Kentien ba bat u Jisu ngin long marway. Lani bat u Jisu ngim julong marway. Dei ma u banyai kershan yangi wadap deng jong ki jong ke jingat linti ke jonga jong pi. Ai ngin pengen mau ya ladi habangin yat ling ma ya ke ni kesngi. Ngin pengen mau ba u Jisu u yai don kat bat ni. Ju eno yangi ukular bo nyai don kat bat ni hadu ka wai no ka pertai u nyai don hala kesngi hadu ka wai no jong ni ka pertai. Bat ken mau ba bat u Jisu haba u Jisu u don kat ngim long marway. U see Austin Miles u thau ya ka we ka jingrai ka ba ul ai kyrteng ya ka jingrai in the garden. But aka chorus jong ke ni ka jingrai u pengen mau yangi syapang U Blei. U Blei u ba yat Ryngkat bat ngi, U Blei u ba kren yangi, U Blei u ba pengen mau yangi. Bangi ngilong ki jong u, but aka chorus jong ke ni ka jingrai u see Austin Miles u thought ya ke ni ki Kentien, and he works with me, and he talks with me, and he tells me that I am his own. But u yat bat ngi, but u kren bat ngi, but u pengen mau yangi bangi long ki jong u. Ki parlok ki bapet yang ni ke program. Ngakwa ban pengen mau ya pi hagin ke step. Ba u Blei u yat bat ngi. U Blei u kren bat ngi. U pengen mau yangi bangi long ki jong u. Ken mau ki parlok ki ba iet ba u Blei u yat Ryngkat bat ngi. Compare ke jingat lenti ke ba kumno ke bangi di ban yat. U Blei u yai don Ryngkat bat ngi. Bat laba u Blei u don Ryngkat bat ngi. Nginom long marway. Nginom long marway. Namar ba u Blei u don Ryngkat bat ngi. Ai namar kata habangi ngin yat ding mai kini ke sngi. Ngin yat de ke jing sngow ti kina bangi don yu u Blei u bekular ban don Ryngkat bat ngi. Ban don Ryngkat bat ngi. Haduk ke bawai no jong kini ke perthei. Ngin pendem hai ke jing duai. A Blei buk pa jong i bahap neng. Ke jingo ke buram bat ke jingero long ya ke kyrteng ke bakut ke belan por ke jong me. Melong u Blei u bom ju eno ba du be don Ryngkat bat ngi ki por paro. Melong Ryngkat bat ngi ha ke miet melong Ryngkat ru bat ngi. Ha ke jingat lenti jong ya ke sngi. Compare ke lenti at ke kumno ke bangi di ban yat. Henry ngi tip ya ke jing shisha. Bahaba me don Ryngkat bat ngi. Ngenom long marway. Sngow ya ke bengu ke jongi. Map ki pop ki Ryngkang. Nama ke kyrteng ke jamu Jisu ngi duai. Amen. Tu blain kur ku yangi. Di mai ni jingpuson na ke Ka Ktien ke jongu. Na ke bentah ke buram jongu. Amen.